khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki bahaïing hasem ki paidbah nongshong shnong ryngkat ka jingïarap ki bor pulit. Hadien ka jingwad kaba ar sngi ïa ki arngut ki samla kynthei kiba la jah noh na la ïing naduh ka step jong ka 30 tarik u Lber 2026. Ha ka sngi kaba bud ka 31 tarik ki la lap noh ïa kine ki arngut na kawei ka synrang maw kaba don ha Mawten, kaba tip kum ka synrang Mawrin. Ïa kitei ki arngut kiba la jah, kiba tip kyrteng kum ka Fenzy Rose Marwein kaba 17 snem ka rta, bad ka Sanihun Kharlyngdoh kaba 16 snem ka rta. Bad la lap noh ïa ki da ki bahaïing hasem na katei ka jaka ha ka por kumba 5 baje eiei janmiet. Kum ban shu pynkynmaw ba kitei ki arngut ki samla kynthei, namar ka jingshah mai ha ki bahaïing hasem, namar ka jingpoi miet jong ki sha ïing ha ka step phyrngap jong ka 30 tarik ki la phet noh na la ïing. Sa shisien ngi ai khublei ïa baroh ki paidbah nongshong kiba ju peit ïa kane ka YouTube lyngba kane ka channel jong Nongsaiñ Hima. Ai khublei ïa ki group kiba pher bapher bad ïa u channel uba la ïarap ïa ngi lyngba jong ka sngi. Na ka liang jong ki bahaïing jong ki arngut ki khun samla, kata i Fenzy Rose Marwein bad ka Sanihun Kharlyngdoh. Ngi don ha kane ka por ban pynshai sha phi paidbah ba kumba ngi la pyntip halor ka jingjah jong i, ngi sngewbha ban ïathuh ban pyntip ha kane ka por ba ïa kine ki arngut ki khun samla ngi la dep ban lap mynta janmiet ha ka por 5 duna eiei ha kawei ka jaka kaba ki ju khot ka synrang Mawrin kaba don ha ka shnong Mawten. Te na ka liang jong ngi kum ki nongïasem ngi pynpaw ka jingsngewkmen halor kane ka bynta bad ngi sngew ban ai khublei ruh ïa ki paidbah baroh kiba la kyrshan lem ïa ngi, leh shitom ban wad ïa kine ki khynnah bad ban pyntip sha ngi lyngba ki phone ha man ki por ha kane ka sngi mynta. Khublei ïa u channel jong u Nongsaiñ Hima bad kyrpang eh ïa ka police department kaba la ïarap ïa ngi ïa ka ban wad ïa kine ki khynnah bad dei lyngba ka jingïarap jong ki ïa kaba ngi la lah ïa ka ban lap ïa ki khynnah da ka jingïarap jong ki ban track ïa u number phone uba kine ki khynnah ki bat. Te na ka liang jong ngi ngim don ei ei tang ka jingkhublei na ka bynta jong phi baroh bad ngi shu dei ban ong khublei shibun ïa ka jingïarap ha shibun jong phi. U Blei un kyrkhu bad un don ryngkat lem bad phi baroh halor kane ka bynta bad ba un ai phi ka bor ba phin lah ban trei ïa ka kam ka jong phi na kawei ka por sha kawei pat. Te na ka liang jong ngi ngi don tang kine ki kyntien, ai khublei ïa phi, khublei shibun.